Kakenhun juki Nongri Sniang Kajala balatip kum ka Federation of Piggery Farmers of Meghalaya da kajing senran lang MLA kamau kenro kilaya kendu ya Myntri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary Baksan Borshulai ban Kyrpad ba untuk Tuklar lang halor kajing Syllad ka Khlam Sniang hakajala kabala kata jur ki ba em da kabari Sniang hakajing ya keren bakilat pathai Khubor uba ban tedor ulaya thu ba Myntri ula kular ban ra ya kani kajing ki Nongri jingri sha Myntri rang ba kajala knang bakin la ban shim ki sen jam ki bateng wat ban khanglat no kajing wan ra ya ki Sniang na Khubor uba ban tedor ula ong ba ki Nongri jingri ki nget ba kajing wan rum ki Sniang na Khubor kalong ka wei ni ki daw ki ba pen sa phriang ya ka Khlam kumta ula banjur ba ka sorkar ka de ban shim mardor ya ka rai ka ba khamtung na ka benta kat tu kat nepor Bani kong ang someone I kumlay I Baksan Borshulai kumi Minister in charge of ka Veterinary Department kumar kani kaji kelu jungi kalong fruitful ka long siso ba melayo ban ya kran shibon ni ki mat ki ba yadai ba kajing ka ba ki nongrap ki jongi kamtam wedai ba kamri jingri ti wedai ba kani benta ni layo ba ya kran ban ya til shibon ba ki don lang ki officers jong department but ya kani ka kam ilai kran ba na yang jong I minister la assure ba apo artayo in sara ya kani ka mat naman kani ka ban poi sipo level jong chief minister ban ya kran ban ra ka report baro na ka ni kala di ka kam ka bakhya ba ka wede bat kani ka jing yap jong kisnyang ka jing kata ai kino ri jing ri bat ka jing dor mo jong ka dor jong kisnyang habaro oi ka jelai jadi na ta daw mata sing layo ni kran shibun ki ke baro bat ka ba sngotanat kalong ba na kalen jong iru ila ong ba dalong kumdu kumdu ya ka ba menta shipor ini kran ni ben chaka ra chak sarkar bangi haban pensangnya iswai ke jingrum jong ki Sniang mawan nabar kata ka dei ka assurance bai ban ya kaniru in sara sha government nomor kani te kaban penmi da ka official na kalian government kenam ban like ya ka jing sar jong ka Khlam ka bon ra ya ka jingyap jong Sniang ka bubun ki jaka mo apo ki apo ka jella ka bi ki jongi ka long ke ka ba sultanat do tata ban ngi ap ya kani ka artiyo ban ra apo ka level jong chief minister no nomor maka kam kala kam kia khandiat mo da level jong I inum la shuban penbai hi nomor wali kala de ka kam ba ban penbai inshallah ti kalong ke ka ba sultanat do tata niyo ban ya kan niyo ban ya pensngo ye jinge ka bi dei ban ki nongrap ki jong kam ri jing ban net ba ke bro ka ya bai ya nanti kiru ki pensngo ye kata hi nomor ya kan ka jing pangi ke bahasa ke masjid jumi ke dai bagi jingwan jo Sniang ba na ta daw ngirungi banjur bat kumangila ya keren mana kan niru mata ngiru ke banjur biang mandalong kumnung no pensangya iswa pementa mabisa ingin jingwan jo ki Sniang ba ti nakaliang ka jonga ay ngasngo ba mairu ila ai ga assurance ba kin sa penmi kan tu syat bat khang si sendan swa mata sipo ni ong lalong kumnung no lai nai so kana bat ngin pek yang kalong kumno adin kata nomor ka jingkwa jongi ba jing terang ngaru kum nong mi khamat mo nga smo ba idon kam ban long mai local for local mun gini thet de gini Sniang ki ba ngiri abo ka state de lagi nama lagi ni persang gum ta lam persang ni betul la ngi persang ngatrai kan wanra ai ka jing bahasa kan long ka jing bentoy ba gini ya di thet mun gini im yang ni bat kini kinong ri jing ri jong ilu kin yo nong kinong khayiru kin yo la ka jong ka benta ka ba gidi ban le ndai ka basngo kata bo khya ai ban ta bat ka dei ya kinong ri jong ri pi mata ki ba im naka kamri Sniang au pi ki ba Sniang bi shei khat nyo khat prajan mata ki amdi khat wei shipo ja kala kata do tata de dei na ta kada ndalong kumno ru kalong bai bagin penmi ya kan official ban khang ji sundan shwa ya ni ki jingwan ru kerthap ki Sniang ba ban ni sei pai adin kata kalong kumno dei su tenat ba kam kut chu tang menta ka ji kran ba level ki jong ni ba ya ni yang pan ra ban review bai kani kam ma jing kata jong kini ki nongrap ka wei dei bat kani ka kamri jingri ka kata ado tata ngathrai na kaliang joki kin sabatai ba ka wei dei bat ka jing Kyrpad ru na ka bentaban ma ya karam ka ba ki kila shim mo arpulak kuma arpulak ki yoram tin ban ki yo kani ka lun ka ba mata ki apan pai la ki Sniang ki yap lun tin nei pan pai kani ka jing yap Sniang dei bo ong shu yap
continue baik mental alai sau mana ti lai sau snap ti dai na ta kada ti kini kala kata pelan dia ki